balai ke kubor ke jingyap jong ukpa Lionel Messi ke slam banmi ke shimpor daki kenta bakin penmi lane kin pen bena pajba haki social media ni pedang singapa bat ai ko balai pi sa jisen shakane ke video Lionel Messi urangye lagai ubakan saitam jong ke partai haden ba ulamat ia ke jingyam ketang namar ke jing syaram jong kari Argentina haka final jong ke FIFA World Cup menta usnam menne ke sengi mi pat sakawai ke kubor kata kalong ba usyak berngam penyap lani usyak berngam ban pen petai bom haka tu kepor ke ba udang don haka jingai lakai ya ke World Cup ne ke benta ke rijeng ke Argentina pat mentah ke jan met pat mi sakawai pat ke kubor ke pen sengau si hisha bat ke ba penyam ketang ya namar ba ukpa jeng uba uije wala khlak no nakane ke pertai ukpa jong Lionel Messi kata George Messi ubadai ru agent jong Lionel Messi ula khlano nakane ke pertai haka hanyau terik ubana ekos menta usnam arajar arpe henru harus sedo jong kari Argentina hakarta ka ba udang don tang henru prasnam karta kadau ka jingklat jong ukpa jong kadai nakadau ka jingpang ka balabat sa ayu la kham slam kipor bat katkum ki report le yatho bakadai ke jingpang kansar ula khlano nakane ke pertai hakapor ke udang don hapo jong ka hospital Rosario jong kari Argentina halor kane ke jingklat ukpa jong Lionel Messi ki jingkeli pat kimi babalai kinius lane ki kot kubor Islam ban penmi syapang jong kane namar ba ukpa jong ula khlat nadu ka hnyau trik bana akos hakapor manmet kat ba ka kubor pat ka bangitip syapang ka jingklat ukpa jong kadai haduk ka janmet jong ka pratrik ubana akos manta usnam arajar arpe henru kadau balai ka kubor syapang ka jingklat ukpa jong Lionel Messi ka slam banmi namar ula khlat naduk ka met thodeng katba ka kubor pat kalami haduk ka janmet singi sajany kadai kadau kumban syukadau hangne ba ha ubnai ubadang syudap kata ubnai jon katba ka World Cup kadang yai lami ki kubor syukor pat ki kubor thok ki balaong ba ukpa jong Lionel Messi ula khlat no nakane ka pertai nakadau ka jingchitom hakaba uwei ne kinong penyai TV hakari Argentina ula penpena bakla ba George Messi ula khlat nakane ka pertai hakapor ka ba ka World Cup kadang yai hanrei ukpa pat jong Lionel Messi uklam khlat lani uklam yap no nakane ka pertai katba udang thiapang haki hospital kane ka jingmi jong ki kubor thok kala penlong ya kayeng kesem jong Lionel Messi bakin dap da ka jing pitar halor ka jing tuklar klem nongrim bat ka jing tuklar klem datip ya ka jing shisha jong kilat patai kubor dei nakane ken kadau kabala penlong ya kayeng kesem jong Lionel Messi bakin bore ya ka jing pang jong hato kadang jor lane kala kham duna hakapor ka bu udang don hapo jong ka hospital wat hakapor ka ba ula khlat no nakane ka prathai ro ki klam pentip mar sendep khlat lani ki klam pen bana pajba haki social media ho ki don ki kato kan hetli ki belat patai kubor ki balatip syapang jong kane hanre ki klam not ban penmi tat hadu ba ka yeng kasem jong Lionel Messi ki la perpana officially syapang ka jingklat jong kumta makiro ki la permana pajba menen ke janmet ke pratarik sengi sajany ya kane ke jingklat jong ukpa Lionel Messi kata George Messi kumta kane ke jingklat jong ukpa jong Lionel Messi kalong ke ke jingduk ka bakrau bat ke jing singau siktang ya Lionel Messi namar ba uladu no ya ukpa uba ije jong nakane ke pertai hanrei wala gataro ngitip ya kane ba ke jingyap kadai ke nongchun ka bakrau jong ubreu kam jumap yano katre selan sarbej la ulong ubarit lane ubakrau ubareus pa ane ubadong kuble shibon ya peki basngap bat pe ya kane ke video ngin se kendo bat ya syampat pat pi hakawai pat ko update pat second mau pan yon YouTube subscribe button kuble shibon